Kublishi punya pibaro te season 4 parlok akan eka video nganai ka jimentip ya ki training lani ki apprentice balapan la da ka Meghalaya Energy Corporation Limited MECL Shillong bat ka donru ka stipend ka ba he te peja kan eka video hadu bandakut ngan pensyailut ya baro ki jingun kam jong kini ki training balapan la da ka MECL Shillong te parlok ada pidei iba dang thamai hakane ka channel sengawa banai like ya kane ka video bat kumjoro ban subscribe ya kane ka channel te token parlok ini sedang nok mentah hakane ka video ka Meghalaya Energy Corporation Limited MECL ka code application ni pi namanta kini ki training ki badai ha ki graduate ha ki general stream kum ki BA, BSc, BCom, bat kiwi de. Bat ka duration lane ka por jong kane ka training kadai tang shisnam. Bat kelas dat ban sumit ya ki application form go jong pi kadai hadu ka katantrik udi sumar arjar arpulai. Te ka karteng jong kane ka training kadai ka graduate ha ki general stream apprentice. Bat hangni ki shim kat kum ka keran pule ka bankong ki bala pendep ya ka degree ha ka art ki nombor ki sit ki belaj ki don hadu praset ka ar ki bala pendep ya ka degree ha ka lo ki nombor ki sit ki belaj ki don hadu arset ka belai ki bala pendep ya ka degree ha ka sayan ki nombor ki sit ki belaj ki don hadu exposet ka besau ki bala pendep ya ka degree ha ka komas ki nombor ki sit ki belaj ki don hadu exposet pa namta ka stipend kajinsiu kadai hadu kandai jar haka shibnai bat karta ka philap na apply kadai ha karta ka bakhat pra hadu live asnam karta bat haka selection process kadai lengba ka interview te kumno philap na apply ya kini ki training ki bala pelai da ka MECL ha ki graduate general stream te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule philap na apply offline kaba pihak ban sumit ya ki application form ko jong pi sha ka chief account office MECL Shillong tirada pi ko apna apply ya kini ki training sengha ban lej sumit nok loy ya ki application form ko jong pi telada pidon keno kepat kaba phimbat chai bha sengha ban comment ha kane ka video te parlok ha kane ka video tangini jiban tip bat ingne page pat ha ka wei ka video Kublishi bon